Kajing kena bagi Pulit Assam ha Khappud ki jumlien ban jerong kti ya ki kentai na do ki khlong ki khana ha do ki long me kamdei ka balsu kena nrai ki dei ki bajia sisa. Ya kani kajing kena ngin pen sngo ya phi menta bat kawai ka jingja ka blaja ha ka janmiet jong ka arpo nyau tarik nailar araja arpusan kumba ha ka por san baji ai ha ka bakawai ka long yeng ha Khappud Meghalaya bat Assam ka badan hari Bhoi district kala yo priang kendit ya ka Khubor baka khun ka badang khatwai Snem karta kala yam saklau. Yakani ka Heprit lalap dagi nongsong snong ki badang wan pai na ki Jaka rap bad laong baka don hapareng ka jingting. Mar ka kme ukpa lem ki bahayeng tang shuyo jingtip kila letshim yaka hakaba kala ya thu penban yaka jingja ka bam snultanat ka bala jia yaka. Ketika jingja ka long bakala lat daga site na ka jingsha Thombor ha wei Pulit ka Assam Police Battalion ka badon hajan ketika snong ka badon hapareng ka jingkan at put. Kat kum ke jahar segi bor Pulit ha ka arpo pratari nailar araja arpusan laong bau tiu Pulit ula patan ya ketai ka Heprit na lenti sya Jaka klau bat sat yaka na sentur bat Kyrwoh ban Thombor yaka. Hindrai kensan ketai ka Heprit kala lat na ka jingbat jong u bat pet ha ka jingtieng bat yam hado ban dalap yaka de kitai ki nongsong snong. Ketai ka Heprit kadang wan pai na yeng ukunyi jongka ka bajengai komba 10 kilometer siteng na yeng sa jongka. Yakani ka Heprit lapa hi da ka kami ban letchim pisa na yeng ukunyi jongka hakapor arbaji ai. Kani ka long yeng ka don hapadeng ka jingpang jing sitom bat kumta lapa ya kate ka khun ban letchim pisa ban thiet dawai henrei anda lapoi ha yeng ukunyi kala don jing ya penben da kumoi pat. Ukpa kate ka khana ula phone yo kunyi jongka bat ong bala da ulet chakoi ka snong kumta ka bha ban pen thiet dawai sandan ma u ban lat ka jingbun kam. Kumta kat tu kat nepor hadien ya kane ka Heprit lapha bakan lech pai no shalayeng bat omsam lapoi perkhat pat bakan jia ya ka halenti da kumtai pat ya kane ka Heprit lapha le medical test bat ki Pulit kim pat yo ya ka kaipot bat hado baplat ya kane ka Khubor yau tiu Pulit ka Assam Police Battalion ru ompat kam satya nga pha lisim dawa ya pha lisim pisa sa madan sa de nga pha lisim da pisa da ong ki lisim pisa de ka ong to aligin te undon banang li sura te ya pang te ngar nang rek para ber ko ya panglon te nga ong phala nang lech ong gala nang te nga phala kin chita gen ong nga lech ma ong to wan kloi ma khon ma wan re te nga ong gen phuan gen sta si jong man gen chung men tanga phun ong don la ke khon ste ong don re tanga la stang lu wir kin ong gum no ste san becher kam poi re ta hano gen de te sipang gen poi gen ki nei ki nong rep senai te wan dum gen ki wan trei wan rep te ong o sawayam khon jong phi klau ko ong ta te kin sipang gen apoi gen ke phun o bak ta la poi kin te nga pa kin ta ngagin nga su hian okin tai da le mas tai ga poi kin ta ying te da poi kin nga stai ga yap liar spang kren spang yap liar utu balet te u Italian jong Assam un chasne te lawan te la IFIR lawan tho wan ye ying abal le te sun nga ding susah sumar ka laj ke yo orang kang no ka ong kom te hoi ke phet makana khlau ka laj na makana mar ba ula lu je ka patrun jong o ta ka laj phet no phet ka kti siling ktin da ula lu no ka kti siling patrun jong o ta ka laj no ta kam ka chingya thu kom ka chingya kren na sinong hei ka ula le hei ya la ring hei sa khlau te kaya ka ong tangam te hi tamba don re ka jing le si te Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Kan nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.